Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Parlok hakane ka video nganya tu yapi shapang kidau baka Rusia ka hiarthma ya ka Ukraine. Vladimir Putin presiden bynta jong ka Rusia ula dab ta ka jing sngosi halor ka jing du no ka bor jong ka Rusia nadu ka jing pa jong ka Soviet Union ha usnem kat khandai spa khandai phuwe. Menchua ki don kat santli ki province lane ki hima ki bak penlong ya ka Soviet Union. Kita kilong ka Rusia, ka Ukraine, ka Georgia, ka Belarus, ka Uzbekistan, ka Armenia, ka Azerbaijan, ka Kazakhstan, ka Kyrgyzstan, ka Moldova, ka Turkmenistan, ka Tajikistan, ka Latvia, ka Estonia, bat ka Lithuania. Ka Ukraine kadai ka wei ka bynta jong ka Soviet Union. Henry kalayo ya ka jing light lut ha usnam kat khandai spa khandai phuwe. Ngin ya peit ya ka daw ka ban ningkong parlok ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Ka jing roy ha ka yo ka kot jong ka Ukraine ka jing light lut jong ka Vladimir Putin ulah singyotu ba kan sabu ka jingma ya ka jing sensyar donbor ka Rusia. Kane kadai ka daw ka baningkong parlok ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Ngin ya peit sa ka daw ka baar ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Putin usngyotu ru ba ki reset ni ki baker ya ka Rusia kum ka Ukraine. Ka long ka batlot bat ka ba la ban wanra ya ka jingmen saw ya ka Rusia. Ka ne kadai ka daw ka baar ka ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Ngin ya peit sa ka daw ka balay ka ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Vladimir Putin hiarthma ya ka Ukraine namar ban yada lane ban pene pensa ya ki brio ki bakren ktin Rusia ha Ukraine kamtam ya ki brio ki basyong haki artli ki nongba kita kidei ka Donetsk bat ka Luhansk ki bedei ki nongba balasinshar da ka Ukraine naru usnem ar hajar khatsam kane kadei ka daw ka balai ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Bynta parlok nya peit sa ka daw ka basaw ba Putin hiarthma ya ka Ukraine. Putin ula ong ba ka Ukraine kala join bat ka Western Military Alliance lani ka NATO kabalong ka seng jongki life hoteli kiri kiba dei na Europe North America but na Asia. Ha ubnai December jong usnem ar hajar ar phuwe Putin ula ai da ka list jong ka jing dawa ka baskem ya ka US but ya ka NATO ba ka Ukraine kam dei ban join bat ka NATO. Henry ya kane la kentaj mardor da ka US but ki allies jongka. Hang ne ngis ngutu ba Putin sya ya ka Ukraine ban lej yaso batnu kane parlok kala banlong kabut jong ka Rusia kanang bakan yo sensyar dalade ya ka Ukraine. Dong ini sengap parlok Putin haka jingkren ula ong ba udai Bolsheviks bat Vladimir Lenin kiba penlong ya ka Ukraine. Henry ya ka Ukraine kiba bynta la penlong da ka Rusia. Haka jingkren Putin ulayatu ya ka jinglong lajlu jong artli ki hima Ukraine
kita kilong ka Donetsk bat ka Luhansk. Ka Donetsk bat ka Luhansk kidai ki hima jong ka Ukraine balayo na ka Russia Phohsniew ar hajar khatsau. Mentah perlok ngisngiu tu ba ka Russia kalakwa ban knino halade yaka Donetsk bat yaka Luhansk province. Kajing hiarthma ka Russia yaka Ukraine ha uniu snem ar hajar ar peu ar kelas dang nadu ka ar posauterik benai feb ar hajar ar peu ar. Yo iba kajing yap jong ki briu kajing jot jong ki building ki jing don jing em bat kiwei kila jur hadu kata-kata. Lada kane kathma kan nangjur thikna bahkan sadon kathat world war lani kathma ba perthei kabalai kabalong daki nuclear weapons kibala ban penum bat penkelad pei ya kaneka perthei tongin ya duai ya ublei knang ba ngin light na kaneka thma lada udang ibit yangi bansa hakaneka sla perthei kublei shibun perlok ya ka jing sha skor ka jengpi ya kaneka news report